KCTV Lon Rashapi daga Frank Motors kajaka dekali ga bathamai jong Tata Motors halat ko ni Shillong ringkat bakanet foodish ordal mapi nginwan ramani hakir dobyeng jongpi UMLA jong kamau korwat constituency uba Renington Lingdot tongkhar hakas ni satjan jong ka arterik ubna yayong arajar arpoar ula pelaj paj ba ya ka kot kabala ai kerteng kasnong sakwang ya kabala tho da uba orendro kharjarin haka jingelang kabala long hakasnong sakwang harengkat ka jingedon lang jong ki bahayeng hasam jong uba orendro kharjarin uba dairu utemmen basan ha kabala don lang ru kinongelam jong ka presbyterian bakenthum nadu ki temmen basan ki pastor bat kiwai di hakakot latho ye ki khana pateng jong ki longshwa manshwa bat ye ka jing krau jong ka snong sakwang ha ka ba usim ban ningkong jong ka hima maharam ru umi nakani ka snong hagani ka kon latho ru ye ki jingjia ki ba pensa kin mau ya ki bala jia ha ki por handai tak jong ka jing plat ba no ye gani ka kot ka snong sakwang ya ki bala tho dai teman basan orendro kharjaren Wei thokti. Boleh sebut lepas ba ya kena kot matas. Aingo yo boleh nak benta ke ting baha ke jong boleh ula kerku. Ya ke met jong adalah kerku ru ya ke jing kesem. Bad ya ke balang ru. Ke bakado ke banga. Kwa ban ong sik yin ban tan pau ti balai banga setho ya kena kot. Kalong namar ba kadon kijing yo sengau jonga akipor ba menchua ba kane ka chnong rakwang jongi kalong ka nomba bakrau jong ke hima mahram ndai anda yo pule giwei kot parit akis nam ti balaslam por bang nang long nong hikai school step layo pulih ke geografi berit ya kata ke geografi bertha dai ite marwen yeru ramba jom kejela nong tho bakrau po kejela jomi tho ai we geografi berit bat ilai tu kata ke geografi bakas nong sepuang along ka nong ba dong ke hima maharam bat usim jong karu ulong usim anangkong nakane kecino dengan ya kene nang ba ikon jongi bat kecenong katau ki longdin jongi in ken mau ba kecenong jongi kalong ka bekra Bat kebapen kemen cucu kalong ba ulong ru wei naki riurang ba Haga kerta kabala iau bah, Andrei kajing pule kaba ila pendap kalong nang ten po sengap sim college haka piu. Kata kalong ka record ke banga ngayo, ngasur komen bang laban ong ba I mesan di batoi kan record ulong alumni yongi ka college nang tai. Ane ka ai mensim skade yang ngaban perkat. Haga kerta kaba nyop lais nem kaba itunum san idon mentah. Andrei idang syem kan kesenjam. Antho ia kena kekot. Kabah ke jing perhat ke junga. Kekot hi kalong kaspak ba kabakrau. Kaban syadin. Ya ke yeng kasem, ya ki longden ki manden, ya ki samla pule bakin dai, ya ke ban kemi ban pek. Ya ki sembok siar ki sembok rupa. Ki badon ha kena kekot kabah I la tho. Ngala perhat namarkan ni ke program ke baningkong ngabane syementa kumalong da ibu sendor. Pat ban syemi kebukum dengan program ngasyam jing haduk kata-kata. Bakam tabe ban keren lingkot ya kena kot ya kepala tho ai tu namsan orendro. Pat habang ngala pule ya kena kot. Ngala pule pun sen. Ngasyam bakolong kot kapa ai sibun ke jing tep yang Pat nomor kata habang adon kena kepor ngasngau ban ong. Bakam de yang abang dia tu ke ai kapa I tho. Namar ngakwa yang iwei bangi de ban yo kena kot. Nama orang itu nama ngama pi sim no bakal biang kata. Kamu long ke badai. Jika ke bangang la iyo lingba ke jingtip nak ni ke kot. Maskau ban ong bang pertu
Bat ngai kuplay shibun itu memsan warendro. Amar kan ka kot ka ito kadon haka kisembo kibolong kimaulunai kamtam yang kilong den kimanden bade kapateng benreo kapan sawan. Habang pule ka kot ngasyam bahag ka kot kidon shibun ki kapaning kong kalong kadon ya ka history jong ka shnong ka thao kabayathu ya ka jing sedang jong ka shnong kabayathu ya ka jing ai kerteng ya ka shnong kabayathu ya ka kamai ka ji jo kibreo kibadon ha ka ni ka shnong ka thao natu ha ka por bala sedang ya ka ni shnong hadu kini kisngi ki pamta nai ni niyo iki bakum kita ki jing tep re ha ka ni ka kot penyo i ki baro katba ngarang don ha ka por ban pule kot ngapas kawai ke kerdan udin kawai pat hadin tangam don porsyu ngapersang ban on mangarang kwa balik pule biang ban yo ke kerdan kham sene hendri ka por peding ngam yo syu hitdot ban pule kot tenamar kata ngam simla asyu ban pendap kita jing pule haba ngam yo porsyu ban pule kot ngaso thu hadu katno kata wai ka por ka kodor ban ai ya ka jing pule ha ka ban yo ban pas ki kerdan ban kham tam lele ngi don ta gresni kham su tanap syu kalau menderkat bathiki nong thokot ai khamle kerpang na kam tai temen besan orendro kharjarin ibahakan ni ke karta jong ka jinglong ba ka jinglong temen hidang don ka jing ang not ban thok ke ka kot bat ngakwa ban ong bakani ka kot ka de ka spa ba jong ka snong sakwan ka snong sakwang ka de ka snong ka badon bak hado kata-kata bandon kiriurang ba ka kum kini ban bu ha ka jing tho ya ka history jong ka de ka snong sakwang baro ka we ka de ka spa ba ka bakodor ki ei kila bandu no unong tho ula ban yap no kaspa ka pheu ka la bandu no hendri ka de ka jing kan show ka bakodor ka bedai leng ba ka de ka kot ka jing tip ha ka pa ki khon ki khon ki su hadin habot kin yo ban pule kan nom du su lano ro kidon bon ki jing tip ki bakodor ka history ka basko tanat kadu no ak jing ya jo ka po nomor omdon babu ya ki ha ka jing tho ngis ngo benot ban tip babon ba ki jing tu kana ki basko tanat ki balong ka jing mentoi ki bakodor na ta ka river ka jaj benriu hendrai nomor omdon ki babu ya ki ha ka jing tho kalat no bat kilong din kim tip syu yaka kini kajing persang jong itemen basan kalong kaduksa ka bakodor yang ngi kilong din ya pigi khon ki kseu jong ka snong sakwan hakaba ngin sim ya kene kum kajing hikai ka bakodor ba banle ya ka ei ka bakrau ka ei ka bakodor kam ka karta kam de bandon kajing khanglat ka kande bandon ka jikhanglat ban ong bangala temen ngamla syu ban let ya ka kat ban thokot ani watang ban pulero lelei temen basan ya thu bangala duna ki skor ngala duna ki khmat ki bakodor kade ke jingnon kami ki khmat hendrei ilei thu angi ban ong ngala duna ki khmat hendrei hapden jong kata ki duna khmat ro ilala ban pendep ban thok ya kade ka kot ngai kumle kerpang hakaba ilabu ekene karuk sabab ha ka snong sakwang ha ka ri berkejaj benriu hakaba ngiduk jekemen berbar berangala temen bon seni ki bagi mut banle ngi ai daw no da kata ka excuse ban ong ba ngala temen thi ngamla syu ban trei ngamla syu banle ya kade bere katai ndri kane karuk sabab bali oren hakaba ilabu apreng jungi kene kaduk sabab hanam ta kari berkejaj benriu hakaba ka karta kanam dei ban long kajing khanglat yangi ban achieve lane mandle ki bakrau na ka benta kari na ta kajaj benriu bat nam ta ki khon ki kti le shubne ya kene kajing thoi kene kot bat kumba ong doktor kentiu benne ba ka babha kalong bangingin tit hi da ka bangin pule kene kot watla kalapan sko tenat yangi kalapan sko yangi bagi ko puleno ekene kot hadin balapan ya thu kendir kensoj doktor kedi ramse ile ya thu ya kajing kordor kajing don ekene kot kalapan long yangi susu bagin kuwa bagin don ekene kot ti jongi haka bagin sayok bantet ya kedor haka bagin yok banbo Pada skam kendi kedor haka baro ngila bantet ya ka nang bagin yok ban pule ban tip khambai ki khana ba kodor ki khana bas ko tenat jom kare kisnong sakwan
Saya simpan ai kublai pi baro kayin kesem ki khon ki kiti ki balo support ye pa hakaba I don kare ki tuo pa banyo ban pendep ban thoi ke got ki bok kerweng nam ta pi ki kesem baro ka we hakaba blai trai kana berkhui pi kayin kesem ba pi yo ki met ki bokoi bakhya ba sim ki tuk sa ba la kalong da ki we pa ki kam ba ipa ilabo ki tuk sa ba trai sitom ban pendep kene karta ya kene ban tho kene got kan long kajing ai man simbe phigi khun gikti ya ke baro kajing mut ki bakador ki bathile ban le hayeng hasem hasnong athau haka emlang salang ki kam baro ya ke bathile ban le tongin le ban pendep janai katkum kata kajing la haka bau play trai kerat ubu hanga hapi hala kajong kajing la bat kalong ro kajing sisai kata bau play ailut ya kasap ya kajuk kasap ha uwe ubre Namar kata kepadon kame kalong ba. Ladang isku thu ke kasap kamu boleh ai ngi. Bat ladang ile bat penjanai ya kata. Kata kanlong ka bakodor. Ngai kumlei hadu kata gini kinong ruai. Diksiu ibalar ruai. Hak irendang ibar skuskun ibar sku tenat hadu kata. Karendang apa bah hadu kata. Kecing temruk pas ku tenat hadu kata. Kecing ya hapsur. Kecing ya hapsai tu kecing temruk kecing ruai. Kita kena kisap ka bau boleh ai. Kalau kau kam hado kata bagi sekau tu ya kasap kau boleh ai bat bagi penerkam hok ya kata kasap kau boleh ai yo I begini nong thokot kau bon ba ki nong thok ki outers ki thokot dei ta kawai ndala dep sa kawai ki thok sa kawai pat ndala dep sa kawai ki thok sa kawai pat balai namar kani kasap kau boleh ai bat kadon ke jingpang ban le ya ka kadon ke jingpang ban yai thokot ban yai pule kot bat kina permi jing thok kawai rin kawai pat Mari kita kalau nggak bersekut tenat, bah, ingin sekut tu ikasap kau boleh wai, bagi pendon kam janai terkam hok ya. Maudraya kari kasih ganti ubah rimbaca syakamuhor uji Yeah.